ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi ta ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shillong Ki Ngut ki Nongïalam pajba ki balaju long tengru ki Nongïalam jong ki seng bahalang kata u Presiden barim ka Khasi Students Union uba polling do baru Nongïalam barim ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People uba Ardent milar basayo moj kila penpau ba kila long ki ba Kloi ba Treilang na kabenta ki mat ki jura ki ba ka jaj benreu ka yakendo ki ba bon ki jinge kamtam hagini ki sngi ki ba menta Ki Ngut ki Nongïalam pajba ki bala long tengru ki nongmi khmat shaka yeng dor bar thawaan ka jilla ki la penpau ye ki jing sngokya halor ka jing thalli ha ka jing don ki Nongïalam ha ki ni ki sngi ki ba menta bat ki la ong ba ka jing bam don ki Nongïalam ki ba shempang kan long ka jing do jing kermen ya ka jaj penreu Kumbang ada tenteng ka don ka jing duna ka jing ka gap ka bahek ba ka hapreng ka jing don Nongïalam jumi kum kejap beriu kasih pelang akan ni ki keniat senam ke bangi iba bat kawin nak ki dau jong kani kade kani ke ba laban on ba la corporatize la penlong ya ka san partai tangkum kawai kalat ba ki beriu rengkat bat ki jeli ki jong ki laban dan sau san ngut ki penlong kawai ka corporation, ke business entity, but ke jing don kam jong ke sensyar kadar ke herno syadin, kawan no syua ke interest jong ke kai pateng jong ke jing penhek spa jong ki kat tu kat ni ki rushimet. Ti kani kadai ke wei ke ba ni kalawan rai ke ni ke bang ong ke vacuum ke jing terli ha ke jing long Nongïalam jong ni ki nyotrak. Ti aga jingi dei pat nongin ye Treilang kan ngang so ka badon kam shwa bangin le kalong bangin hapan priang ngin hapan acknowledge kum ka jet nriu ya kani ba barbor gi kno ya kinong mi kmat nak benta ki ba bon gi jing ba myat be jongkari jong ke imlang salang henry kito ki beru ba kno Kedi kito ki jo ki brio ki ba masmi election result demki ki baba ye unong job ha ki terpeng jongki bat ka kenhoi ba utudu jo brio wahdin nru benai ubret yute uba urada ban kentiu ha terpeng banong buni long uba mlar kam ba kene kaya jasi aja ti lada ngimpat acknowledge gani ngimpat pedang gani ba ngidon kam banlong politically astute, politically educated. Habang ong bak politically educated, kemud kiba syempang hakasan percaya. Kalau banlong baki beri kidang duna ke jing puliru. Perhapi ya ke megalia sunpost nem menjua. Katnu ni dangnya duna kibaywan pulir. Sini sesuatu kiba bur kidang ide ki nong rep halaki jong kisnong kitau. Henry ngila sei kibri kumu ba spell ngelasai ki brio kum ba hovo nyauta balai tinrei hakane ke jok pada kabangi ladon ya ke university hatan kong yeng ngiladon ki private university ngilap ha ki khojungi balet pulie sik benta bajengai jogeri India bat wat chiliang duriau ru balai ngi sa teng pada balai ngi bit balai ngi ana balai ngimdan ka bor ngau thu ya ke jing kodo jong ke sensyar kadar kata kadi ke jingkeli ke ba ngim nom la ban keno tang ye kinong sain partai tang ye politician henry ngen hapan phai se kaja unri endang la sutu e kata ke jing Treilang kat batno ru kanong phe nam ngerti pa ba kelas sutu banjit you know ke sulong tang ke political arithmetic ba kano ke parti ke Treilang ba kano pat ke parti ti ka we pat ke benta bang hapan sutu ang ni kalong ba ka party politics kam pat suthiet hame gaya nak tak ada jing job election kadang David ubriu shimet haba kam dan ke party politics hame gaya kadang hai haki stem nyoko bakadang dan ke APHLC ke Bakhlan kadang dan ke HSPDP Syekh Bubun ki benda jong ri khasi menchua lipo san snem menchua
South Post nem menchua si sin ba ong housing gamot housing kimtip ya ka kerteng jo ukertong ru henry kibri kitap ba henry menta kam long shu kumta menta ngak poi ha juk ba ki jing ko election ka lobet shimet te ka ek pen feel yang kom ki khasi bre ha ba ngi jet nong mi kmat shimet ka ba pen feel yang ki khasi ka dei ka ni ba ngi ki khasi ngi jet ning kong shwa da ka jing sngo brio emotions daga jing sngo haba jet daga emotion kamut pishim uno uba wan shong slam du hi jonga haba yap gni jonga nishim da uno uba ni I bun sendu hi mani namar te ba I bun sendu hi mani te ude duna du ki jing ki pop ki sang ha jing em jogu ni jet daga jing sngo ba au te de ukur jonga la daw job te ngan ong ngacung ekur rung lasu sorong kala di namar bling iri nang juk ukur tang hang ta syuang ngila pentlot ila de kum gajak dunri kiwei ki jak dunri kebaran hang ni hame gelearu non tribal ujiet kum non tribal ugaro ujiet kum ugaro ukasi ujiet kum katolik kum parakur kum para balang kum unong let yang yak breu kum bakudup bado ndai kedu osurok kita kedegi jengkel jongi tang taru ke politik jongi kala fail lupa dei hang ni banga syuko aman pernah bali ni sedang ni revolution bali nga ai jimut pangidon kami revolution bala menjol ni sedang ni revolution tadam di bawah nga sunu ja to ba len ta revolution mo ngini mi pe ni haban pe ya ka jat revolution ni haban pin sungum ri mi ki jeki na ru ki 79 ta ko ki mi ki jeki ko ki kru ki jeki ko ko na do nong yap kim simri mo ka kta ya ki samla ki bon ki ba kta ka puli puthi la kta ki nong re kta to ki jing mi ki jing do nong ki ba kra na ki jeki mo ki mi tan ki ta ka jing da ba jing ni kam poi bat ni ba ka jeki ki jing ka long teng gi kru to ka to ni ja ni ta tha no te ke ai ka ba ngi kwa ling ba ka revolution ka senja ko ngi kwa banda pen su thu bali ni dot kam revolution mo da po briu yi shim ta ni u da su thu plan ka dan kam ni ba nong da ka ba shongshi te la ka lom kum ju kan kum ba mo phi ki ba khen man ta ngem pen gen na ba kut ha ka por ji no mi khmat namar man ta na pring gini ki pa ba ki ba mi nga thai ki bon ki ba dan ha ki seng sai pa thai ba per kin dan ki ba dan ha ka seng congress kin dan ba dan po ka npp kin dan ba dan udp kin dan ba dan po ka hspdp mo ha po pdf kini ki mi lang ba ni percaya ka sarkar telada u hot jong ka pdf umi om ba ni ka sarkar ka fail ula perkhat na mil di budi hot ka pdf ula kren em po parti wali ong na mi ki lira jumu kani ka ba klang nim ka shan shi pi nda kita ka ji parti jung ki ka dan la ka jong ka ji ja bro jung ki ka dan la ka jong tikanu boy solution tika bomot bagi pada kiapan pensong rim ma kiapan nama kai bos musi kalong ban nadu bang yo ai la ka jong ka jala de tang hami gale ba judon ka anti incumbency kam judon ka sur jong pai ba ka banong mi don ka banong ra jingklana ha ka senja khara ha ba yakhi pin kan ma balai ke mi ke khnam tongan poi share shik pdm balai ke mi ke pdm kadang ji ki ke bakom gini ka sar ka sam poi ke jing yap ki sama ha ba komot kami ke ki samar ba ga angin don kam no ki bri jong ma pha po assembly mo seng no ka kami ki pdm kan hut pa ba pun jo lainut kam ni ki jing kala ka de ki jing job jan khat de si briu ba ki pai ba na ka tu ko dong ki la imon lupa ku yo tiket na ka pdm mu job pha ja khnam ka ba mi hau ara jar lai mo kan ni ro din ki jing ni ki bo pun tela sodon kam bar ki ni ki sama ju ki di ban ro po assembly ba sa Tende bukli buat polo le itu orang berusaha. Kata kami kerja kelang. Pi kami iska PDF last mo mana ni. Kanu mau tu PDF sama. Ya kerja long beri. Teng kini Nongïalam. Apa kimi o eka baki kuat sih mo ya kata kerja kesan ka bakran. Kalau bandon ka kerja long no mensim dia mensim kerja beri juga bang isung tu. Orang buat kalau ban bakran paling dia pi teng kerja long beri. Phim la ban len ta mo ka jing bri te ka dang jing song no ma sim wa nga ma ta tung teng na song no ma sim pe ki ja bri jing ka bi ma te chino po te ka tu ka passion nam ta ka election kam ta don than mar ba ha pe yu pai ba te he te nga so ki pai ba ji ki don kam ni o jing pin sha ki don kam ni o ji pe so tho ni na ban pin sha ki pai ba bali phi mi she ka ji ki mi de ka jing so tho ka tu ki mi de ki pho ja ha ba ki ilp
dang don apa gitu ki pai ba ki ba ong no ILP no rasndai ki dang klip ba kamu dia dang tengho bat ki bri ki ba wo kim tim ya ki ILP ki hi nak kata kata ni don kam ya ke jemput suhu ki pai ba nak kangin hapan persutu syai ki pai ba bakas chong hani ki pai ba kini gina hikmat ki benyu ba perston mo kon no hi ba perston no beli di pai ba puji ne kina ban benyu no ki no hikmat mentani ben ko iki ten rimanu ba pelong no hikmat iki dah kan ugaling tinggi je no hikmat telah lagi pai ba kim pa pai sele di ni hapan sutu ngang so kala de ka poring ki ku ka jam rio nadu ki pai ba yang ni lang baru ku ka jam rio bangin tip no ya la ka jong jing tuna ki jitot ki bangi don ngin pen klan ki jitot ngin pen bet ki ta ki jing tuna ni sai bet ki chui mentang ni stang ban mo ku ka jam ni nang ban kno ki we pat ki jam rio ha bagi kno jing ni klet bangi long ka dau bangi ko bagi long shwa man shwa ki wa shwa ka dau ha bron ki jing ka ka dau yin ka dau ba ni hapet mata ngang i bala ni bisa bang ni lap kambun ke dikata au jingi ke boplang ni ngin kom ni tere upa ba wa sutu plan mata ka kong sa ne ka ni de ban ban jit mi khama pe ke jingi ki bri mata ki be mi khama pa ni khon election mo ndai bang i bisni maka de ka sin sa pa ba ro ka la pa mi ba ka i ke pension ki ka upa ba ujian he oh plan ka ben ta bang adun pisah he te ka pisah ka de ko telar ka ni ko kom perkhat jugi pa ba kam kala kata yang kira revolution ko bangi ko apni kan ka change kam kala ka jingkala ka di banwan chana ka mindset ka bor perkhat jugi pa ba mo bangin wan ra jingkala ngam tre pisa ngam tre jing to shimet ngape yo briu harkat ka parti ke budon kalau kum mo nomor kumpul mata baro ni dan bentah ka pan pengam ya ke islam ke halian dan menung parti ke palapan ong ni dan mata baro ke dan betaro mat bagi lada kimidan berta haka seng haka Nongïalam juga seng kongres kita berta haka Nongïalam juga seng NPP tapi kilaidan berta tika pukung sang lupa dah di berkot bor hantar dari lalu lupa dah cumi uya maklah haka por election ni nang hiar ka banum karena miliki singisna bat nganam iba kadang kerja kena jadi di ismat nasyuku apan penpawang ni kum u bata u sokya ya gajah beri laidan berta lalu ngilang sama nasalo pelat ya gajah beri dari ngani tu OPP kum beri hui ngam i ke jingkaman na i ya ka na we ke badum dan beri pi kum u bangai pan mo shanu ngi pa ya bangi dana ka jinge tenga ni stangka por play kabala ke ban pengla ya ka jabri ujing ban ora ka jingkala ti na kata kara ko le ke por bangi sangi no ka tuka ka bangi shu so oh bangi ke jabri te play oh bangi ke jabri ka ba mo ka ni rapet ya de ring kai ke bangi le apa ngim le ta ni le ke no klem pension ngurim ni le ke no da bangi shule shong shit lo ma so singa ko aban pan pawang ni pe ni ke jinge ki man gade ma pa khat ala de mo i tu ke jinge ki sama to de ke ba kta ya ko ka ktien ka ba ki penan kam mo pila da ni kum ki sama ma ta ngi mi ho ka ta ke jinge ko ma ba ke jinong ju sama chỉ khơi phim nào bạn khang ta bộ đồng khơi tiếng kia bạc lang nghĩ lại long bụng ta mình sao để các tiền các bạn nghĩ bên trong phi là phi tim là cái sang nhiều pure hôm nay cái tổ pure đã khá bên trong pure cái gì là pure mà ta thì cái mình cái chuyện in cái chuyện show para mình mà phi udah satu mesti nggak kayak jangan pure pin mong tengah sung gini ben tong ini ki dah kecil tip pure tong ini ki dah akor ko prom ngin perkat ngin kiar nak balik ki bom dei ladang yung bagadi ke cek beri tu play ngin dale syakan ngile ka pala banu persusi ki to play ni syakri malah ngile angkat ke jingi so ship jingi ba haka jo por ni persusi pa to play ni syakri nga try ngin yo ka ya ka pang ngin poi syok tong ngin hap long discipline ke cek beri ngin hap long discipline ke cek beri ngin hap ni ki da ka bor jebe ngin de ki da ka pang ni shong ship ni da ka pang ni ki ngamong ngin da ka pang ni kiแต่มาวันที่ไปบ้านจงที่เกินหับมันสมุทรปากกระดิ่งกระโปรงเป็นพายงางจีมีขมัดกุ้งงาบักละแล้วงายังดิ่งงาบักละแล้วอีไตก็งาบักละกระทากระดิ่งจิงกันเรื่องแล้วนี่ปัสสาวะบางทีปักละนี่ดูนะนี่ปัดอีkita kijingดูนะkijing plot kijing niบางทีเดินกำบันเป็นแบบแต่งาอีเตียงya kadika ya kata ka phang ka pi ong pi shalu kan la ma ha pukut kadika portion sari ka ban rai kini ki la dengim nang hi banjin ami khama la dengim su tho hi kam no banjin ami khama la dengi sha pan bi ta ka jingkren ke jong briu klem da yet klem da wa khindiat ya ka nong rem la ne ya ka lenti klem da toket khindiat kan do ke jama ka bakhra
te nak kata orang masuk kalau ada yang ni bangin kum gajak beri ngin haban la ringi ong syab ngi gajak beri tu play ina haban phai show play ina pa ma no abre beri kan kum ke ke bangi bakla gajak beri hai ni bakla bat ni de ban priang ya ke jing bakla ga jing amar gajak beri khasi jing kam no kum ya ki por ki bang sha ni nim tip khem mi thu khana ya gajak beri khasi bakal no kum ni bang i mata ni tip gajak beri khasi tak koi pak dur kata tak koi pak jino tingi dah praman phai biar sya ta ga jino ka ba ha ju gajak beri ka jino ka bashlo mo ki ba pet ki ba nanti dan mar kata ra ngasong ni la shia sa khung khana ko gajak beri ni dan kam namar kata karau banong bala ni so sarong shisha ko gajak beri tu play tong ni hi da kalinting ba bet akor ko belum but nin yo ru ya ka jing start ki jing phang no ko ben ki ya sini ki pa ba nim so tu namar ba nim ni ma ya ka kata kapor ko jing play ni mo ya ka jing sha ko jing play ke te ya sini so ha ka jing so mo jong te namar kata ka e jing play ba pikli ba pik ka dai ka jing play ka ba bharo ni kli ngaru perkhat ka ju ba pikli te ni le ko no ya no pa hinje mo kay pat kapor ka ban sin shari ha ka ni ka pa ni don kami ki brio ki ba e ka ja brio ni don kami ki brio ki ba champagne ni don kami ki brio ki ba pe kiba ko ya ka jing Treilang ka juki bangi don kam ro ki brio ki ba shati ki brio pi lara ki dan kran hi ko brio ba ki bet ki ko lara ka jing de ka juki bo blay kam no ka ba pe ka e bangi ne Treilang i ya ka ja brio ka juki ka ta ka experience ka pengalaman mo ni de shena la ya tin tek la dang i klet nim ting brio kam yo brio mi shu pen bi nei la dang le ting shi sha brio nei ni pen bi ki brio tengah ngek ba ka ba phi kli ma phi ki ba pe ek ni ki jing kan nong kin so tho bangi don kam kan bantit kan banong ba ka pisah por election plan kam sei ki Nongïalam ki bishin dang sei ki ba yeng nam tok pa ba ka pisah por election plan kam ra ka jing shan ni mo ka pisah por election kam penda bam ni kan ni shu sha pen bi la do pa da so tho ga to ngin num bi chu mana wat on pen bi ni ni de pisah ni de pension mo gre we bri usha le simo bo bri ai ko sa bo dan ka sim nam ta ka ja bri bo so sha bo dan ka ta ka ji ka so ka ja bri ni pe ka ji la ji bri ka dan ji dan bo dan ba ka ta ka sim bo dan ka khon do ngele ban ya ka ta ka linti ban ai ka ji shukri ka jana ka ja bri ri ta ka ta ka ba ngali ba de na ta na ni sedang ni revolution begini ko hi ban penchai per so tho ni sini ko kan ni pan ben imi olat kan ban let kleng ban penchai bali ni don kam kom no begini yet ele kom no begini so tho bangi don kam ni revolution ki mat ki bangi don kam ra bar ka bukut bangi haban keren ru ya kata ka jingkla baka day ban wan haka sensha khara ni pat juan ra jingkla te na ko abno ni bu pa ba haka je religion pat juan ra jingkla te sensha khara kimi ki pat ni thamai ke kut ba ki shuni Habaya keren bad uba Ardent Miller basayo maj ubalami ikmat ya kan nongkrem constituency haki ar samoy ulong ba ulong ubala Kloi banya Treilang bad uba Paul Lingdo lani bad kiwei pat Nongïalam ki baka jaj benreu ka don kam hanrei ulong pat baka jinge Treilang ka dei ban long halor ka nongrim ka bas kem ka bahap banya tay thersani bha hakano ka nongrim kin lech shekipait ba uba Ardent ula ongru bala dayo daki breu ki be e chisha ya ka jaj benreu ukermen skem ba wat lakinam la ban pendep ki ai baro hapo sansnem ru hanrei arjam shakman kin la bait banjan ngam i bakan don ka jini bangini don lang no ko manga ba po lan ki ten rei tang ko kam dei ka personal issue ni lan ni ka taw met chimet ka jonga bangam la don daw shi ba pon de ni kan hapon don nongrim ba skem apa ni jui ke ngadi ben ka ju ko nongrim kumbo ba pol don lan ni ba pol de ben ka ju ko nongrim ba ngada na ko wi ka nongrim halo kan ba nongrim ni ya ma ka ja ben but ngin ban fail but ke ke bangi keren ha ka por shwa election kam de ben kut no tang la de new boat ke tengah la da ki bian ki nongrim ngam de ubri ban ngam trip ni keren bat tribu tu ngam der ko kata tang ba kan nongrim la ka bian kan nongrim ini ki mat ngin le ko ni job ngin kan ni ke jingkula jing pa ba ngin le ko bangi la kuran ngam der problem ba ngam der jing ko no ya sini kibri ke keren ke jinduna kata ngayo so kibri mereka pengsan ka dia kan nongrim la ring lai pe ngin me keren ni ke ba tangi nongrim ana ta ka ngaju ong buat kiseng sen pertai ngam jing e penit keren ba to tang ba krem ya penbe ikin nongrim ngam keren
pi mangani paling asari sai no ko president juga HSPDP makam kwa bangin Chile ya tri maka nuko sen klempat ya be ibi norem kam de tamani minister mangi labiang terwa minister berumur kebiang lani sim no fi kam sharman bahe kata hanga kamon larki be kinorem bagi persyak man pentrika malor kini kinorem banu Kloi tim ni tre balik ngin ong dan jinge mo tena kata raw kani ka jing pen smotu jong kibriu ya kibri ka deban don le bahabangi ni ngangawan manta si pai ba matrwa la dana job kani kediga ka bang anglo pan le upai ba udi ban kemau kai upai ba udi ban sutu bo je dengan halo kata kanong le pin ka shong be ngau upai ba nong je upai ba nong je tum le ban su je klem de sutu da pen shong nong le khang ba pi pin sutu kai la ngawan pha geng si sans nem pin kali ken kita ki nong rem ba pikiran por election to itu bi ngi kita kam I pin le na kum no ne ka ta ba pin la le ada upai ba ulong tang kan pelong ini bagin kan mau ke mengi kan mau pa kini ki bala experience ki political leaders ni bala kim da sare athani pa ba kasi nama ke pa ba kasi tang kat to ni ulah klep ka ban po election kunum kan mau itu ya ke mengi keluar ki ngin chu ya mo lapi najron ni ulah that emotion baik mo ni ya kam lele kalau di ka pori ni ki pa ba bagin nong emotional suka ngin bono ya ka emotion shiro ngin nong rational ngin pensong ngure te namar kata raw ka bidi ba kata ka jikli nakalan jong nam dan jime sima bani tre ba pon ngani bagin ngin ngin ki ba ka jaber ka idon kam tang balong kawi hi klem ya tai klem ya penbe ki nong rimte long anum la pan ban no rupat namar ya le hi nga yeng be kata ka nong rim ba na ga ji shiri pa nga persang ngam ong bang piang dot terus nang dot ki jintuna ko brio tendai long highway ba kita ki nong rim paling resign no ko to namar bang la ban pediang ladangan jilane le se ka parti HSPDP banong presiden katang ayo ka pos ka bahe ka sarkar mo ko presiden sangari pochaman jongka di ka alliance ka mangila ite lo tendai kata ka no man khmat la angut ikimat ki bang aju yang berusaha na angut ki nong rim ngangut ben iya sin sakara ka ko kapa persang berle pa ba ho ngam nga step ngim la ban tang hapo san se mille no ri lo ngi bungile kan don si mo te chimuto kan no hiara kan kiu ke chaka ba kan hiara san mo step shirin kan kiu ar step sakara ke ta ade ke ba la ringi don ni kan no ri te ngi pa ngin haban perkhat kum ki ri rong ba kum ki sama rong ba ke ke bo pa ba community ngin persang ban pet mo kono ban pension ngrim dege da ka ba pension ngrim baham dei ban pension ngrim tamban pen thami pai ba mar pun ki issue ba ban pen thami pai ba pi election ka ba khta pai ba ka ba khring pai ba andre ka long ni em ka taru ken ngilang em pat ken bagin le mar ta ngi haban kulari ke ibni soso ngilang le bat ka ba long ru ka ba ngi ban le nam to pai ba Habaya keren bad uba Paul Lingdo ubalami ikmat ya ka West Shillong constituency bad kumju ro ya ka Jayau constituency hakapor bempat don ka jing penkela constituency udaong ba uru ulong ubala Kloi banya Treilang bad uba Ardent lani bad kiwei pat ki Nongïalam bad ulong ba uba Ardent lei udai uperlok hakapor bakidang yalait pulilang Saint Anthony's College bad umdon daw ban persya yo ba Ardent bad umdon jing banya Trei rengkan uba Paul uloong bakidon bon kimat ki bakta je kajat benreu hanrai hab ban bo shwa hakmat ye kimat ki badon kam kumno ban yada ye kajat benreu uba Ardent udah samla Nongïalam uba ngile pulilang ha college Saint Anthony's College ngide ha ka juga batch ngamdon ban persya yunu samla rangba teng kidon ki disagreement Regular kajing ong ba you may disagree without being disagreeable pila ban bat kadon ru kajing ong ba ki brio ki ba shamphang kindom ya hab jing lut habaro ki phang bat habaro ki kam kijing ipia jing mut ki ailat ya ke demokrasi lada kam don kajing ipia jing mut lada ka cabinet ka shu menjurlut ka ba ong chief minister kam don jing mut bandan cabinet di nak kata ngami ijing bani Trei rengkat buat bani Trei rengkat buat ijong ba Jemino bangi dan lah hajuk ke kenhun ka ba kongsan la pikiran issues jong ka state ki bun pala handai ka ba kongsan kalong ingin prioritize kita ki issues ingin prioritize ki beri ki kli
yang yang bakpol apa ulong ki issue ulak per na bakpol kum politician kata kalau bagi beri kimlek homework kimpet tu kisupet ke bi ha namadan ha kapuar bangalong kum presiden ki issue Nongïalam ya ke procession bijongi ha ke tukupur syanong mensong ha ke baki beri ki jongi lai saungut kisah penyap pet hakwi pat kijat menrio but kam singan kathan nam song nam dagi brio kijungi andang awan kumu menteri sarkar urban affairs department ngalet pet ya ka wei ke jaka jongka sarkar hak jaka bagi khat lum pira but dak jinya kren bat ka department of housing kabari ka try jong ka tuka plot of land ha ketika senong lumpira nong mensong ye kren bat ki bakadon ke skim nak sarkar India ban snayeng nak menta ki long yeng long sem ki beduk dak jingi menjur dak agreement padang jong ka department of housing ba department of urban affairs ngalara e kata agreement shedeli banwan ra e ka housing project menta hanong mensong kala yeng kani ka housing complex nak menta ki beri ki beduk hak bagi dan henrius pak teli ki unit ki long yeng nak bentah henrius pak teli ki families kita families jogi beri ki jongi namala ngilabu ka condition ka kendon ba di bendai bet tangki kasi iban sa hangte hatung ngamla pendep ya ke banga yalam kum presiden ki issue dak bang keren sepang gajing bam singan ki jongi kum student leader bat ngawan ra pada project bakin rung henrius pak teli ki long yeng hanong unsong andang lalong minister don kasih bekrennya kata don bi ya kata don basmutu ya kata aku perbakin berkat